Ka Synjuk ki Nongïah Taxi Sor bad Khap Sor ha ka jingleit kynduh ïa u EM in charge Labour ka KHADC u Bah Victor Rani, ki la kyrpad ïa ka Council ban pynduh noh ïa ka jingai Labour License ïa ki bar jylla kiba wan ban knieh noh ïa ka jakpoh ki trai jylla. Haba ai jingïaroh ïa ka KHADC ba ka la pynduh noh ïa ka jingai Labour License, hynrei haduh mynta pat dang ïohi ïa ki khmat ba thymmai jong ki bar jylla kiba kamai sahuh hapoh ka nongbah Shillong. Ngi ïa kata sha ngi ai sha ka burom sha ïa ka EC ha ka por kaba la ba shim sha sha ban krai ka trading license. Bad ngi ka long ka jingjop ka jong ki mo. Te bad kam biang ngi kumto phi ban leh, phi kynra tang shisien, phi ïeh noh bad da ki snem, kam dei ban long kumto phi. Mynta u nongleh kam sniew, mynta u tip phi phah ïa nga mynta shisien phi bad ngam biang ka kot. Te la tip lashai phim mih shuh surok, phim phah shuh, pynmih biang. Te phi phah ïa u mynta 1000, un kamai shi snem, te 1000 in long aïu, un kamai suk. Bad kane ka jingtip kynra kam dei shuh ban kata, ka dei ban long routine. Ka dei ban long la kumno shisien shi bnai, shisien ar bnai, ka dei ban long beit. Te la ki traffic ki lah ban ïeng mo, da kaba burom ïa ki, ban ïeng ban trei shitom ban pynïaid ka traffic. Ka kam jong kine ki enforcement ruh, ki dei ban shim khia ta mynta. Mo, mih ban trei, namar ta ka kam ban kynra kane. Ym dei ban shim bun kam tang ki surok bah kine kitai mo, ki kam. Kane ruh ka kam peit na kane ka level kaba rit kan shuwa jong ki nongïaid taxi. Sdang nangne. Namar kane ka tah bai ka jakpoh ka jong kan jong peit license officer ruh lang te. Te ngi la kren ngi la pynbeit lang ba ha kawei ka sngi, hadien jong kane ka session, 10 tarik ka sang session ka, hadien kane ka session ngin sa pynbeit noh ban leh da ka jing checking. Te na ka liang jong ngi ka Synjuk ruh ngin sei ki dkhot ka jong ngi ha kino kino ki jaka ki checking, ngin volunteer lang bad ki. Ki bun Tripura, Bihar, ki bun ba ki driver hangne. Ngi shu phi, kine ki bar jylla leng shu phi, la kamai mynta hangne, shu phi shi snem ar snem. Da ri ka por ïeng shnong, phah wan u pyrsa la jong nangte. Du la wan mo nangte, du pyrsa la jong ruh um phah shu shu pynwad kali da kawei. Kine kin shong ïeng da dukan shnong shu phi tang shi bnai ki la ïoh kali shu phi, shu phi. Kine ki driver Khasi jong ngi pat, shisien ba ki la shong ïeng, ki la u trai u la die lehse ka kali. Da ki bnai bnai ki snem kin ïoh kali bad teng teng don kim ïoh kali shuh ruh. Ba phi ïa la im da ki 10, 15 snem ban ñiah taxi mo. Kine ba la mistri. Mynta kine sdang ban trei kuli mo. Ha jingïoh iba lehse ba kim pat ju im bor kata dei. Ka la khia than ka, ka la ïa than ka. Te kane ka dei ka bynta kaba na ka liang ka District Council ka dei ban shim khia. Lada ong shisha ba phi ïeit jaitbynriew, ka Council ka ïeng hi na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Phi kdup ïa mo ïa ngi khun Khasi Khara, phi ban shim khia ka dei na bynta. Namar kane ka la ktah palat ïa ka ïap ka im jong ngi, ïa ka jakpoh ka jong ngi ki driver.